Aishwarya rai kalau Wanphai biang ban pendep dia lagi jingkula hakakam jongka. Hapdeng ki kubur dia kelat no bat utanga jongka u Abhishek Bachchan. Hadin bakal let syaka Global Women Forum ha Dubai. Dang shen lai i kene ka aktres baka Wanphai biang syam Mumbai. Ka Aishwarya kelarung bet-bet syaka kam bat kadur thamai na kaset. Kala kringi ka jing perkhat jong kinong keshan. Unosna pen internet bapau nam u Eden Jacob. Ulasa meka selfie bat ka Aishwarya ha ka Instagram story jong u. Bat ulah tho akan ka jing tho kasi ka ba internet ha ka kam ki kubor ham saya halor ka jing tho shong kurim jong ka Aishwarya bat u Abhishek kila nang jula ka to ka nepor kini ki arngut kila julang ka phang jong ki jing ken tho ba kin ya khlat no ha ka ba ka jing so tanat kila nang kiu hadin ba kila mi kerpang ha ka jing tho shong kurim jong u anat ambani bat ka radika merchant ha ka basdang jong une usnem kini ki kubor kila nang bun bha ha ba u Abhishek ulah so tanat ya ka jing tho aka Instagram syapang ke jing khlat rong saw lane ke jing khlat rupa ki kentin bela penenkam na ka benta kito ki bawat ya ke jing phetri shong kha shong man khambun sin hadin ka arta ka basan pausnem kat ba ya ka Aishwarya rai lai i khadu e aka film mangum opos jong umani seratnam ka blatip kerteng kum ka ponin Selvan 1 bat ponin Selvan 2 ki film drama epic ki bran ateli ki benta ki bela pen mi ausnam ajar apau ar bat ajar apau lai kila kala long ki film ki bahe bha nama rada khenlang kila kamai hadu prapula hajar klutingka ha ka kamai pisa ha ka perthei ka Miss World barim kampat penna ya ka film ka bahadin jongka